hak arsan trik urumpang aja apun riu clear circle kal IT yak jing ujur papura sa officer ka district medical and health officer doktor shela pat mentah singi pelong yak jing jurip lang balailam ta uba sembo bayar sumer general secretary ka GNC clear circle haringkat udi MHU bat inoilam jongka dongkli wa syasem uba tibor square wa he dong badum meban telang suklan secretary dong jong snong cleariat west kacing le jurep kala pentikana ya kacing jur jong kete kacing e bat kacing bamla jong ka bor penya abstal kabla slam ha banweng ya ka kala kalong ka telong jong kacing ma ya ka kot ka khia jong pai ba na ka benta ki emlang ka salang kinala kiba la shoot penjulor jur pat kiseptik tang pekana kibatut hakate hospital kilapen mi yak jing sma jaklia bas new support asnong cleariat west kapelong yak jing im maman kasngi kabamla man sha shu yak nong snong kibasa ajan kate jaka sumar kilong yeng kimla ashu ane sam jing bang ki khana kimla mi le ka shabar pat ka jing sma kabane kabu jing ma kabakrao na ka jing pang banyo nak bayo na ka na kal air poetry pro ama dua tutur